U Myntri ka Sorkar Jylla ba peit ïa ka tnat Public Health, Engineer Bah Renikton Lyngdoh Tongkhar, uba dei ruh General Secretary ka Hill State People Democratic Party, u la pynpaw ba kum ka party ka ai ka jingkyrshan kaba pura ïa u kyrtong ka United Democratic Party, namar ba ki don lang hapoh ka kynhun Regional Democratic Alliance kaba dei ka kynhun ki seng trai ri. Haba kren sha ka jingïalang paidbah ha Tyrsad, u Bah Renik u la ong ka nam bad ka kyrteng jong Bah Eugeneson Lyngdoh ka la paw nam bha hapoh ka ri India hi baroh kawei, namar ba wat u Myntri Rangbah Duh ka ri, namar ba wat u Myntri Rangbah Duh jong ka ri India ha ka por ba u wan sha nongbah Shillong, u khlem kynmaw ïa ki kyrteng jong ki myntri sorkar, hynrei u kynmaw kyndiang ïa ka kyrteng u khlur ïalehkai football, u Bah Eugeneson Lyngdoh. Eugeneson Lyngdoh u dei u celebrity jong ka jaitbynriew. Lada phi dang kynmaw, ha ka jingwan jong u Amrit Paul, u bym dei u para doh para snam jong ngi, hynrei tang namar ba u dei na ka state Meghalaya, ha kaba u dei u nongduwai ïa ka Indian Idol. Katno ki paidbah ki mih na Mawlai ha Phutmawri ban leit ban pyndon burom namar ba u dei u nongduwai uba la mih na ka state Meghalaya. Paralok, ïa une u para doh para snam, u Bah Eugeneson Lyngdoh uba dei u para shnong jong ngi, u la rah ïa ka nam ïa ka burom jong ka state Meghalaya, jong ka ri India, kum u player uba pawnam. Hato kam la dei ngi ban pyndon burom bad ngi ai khublei ïa phi ba phi la leh kane baroh? Khublei shibun eh na ka bynta ka mynsiem, ka jingshemphang, ka jingsneng ba phi don. Bad na kane ka mynsiem jong phi, nga kwah ban ong ïa phi, ka jaitbynriew ka nang kiew. Ki samla jong ka jaitbynriew ki nang kiew. Namar phi don kiba kum ma phi, kiba nang ban pyndon burom bad kiba nang ban rah ïa kiba dei hok ban rah. Paralok, lada i Bah Eugeneson in jop, nga kwah ban ong ïa phi, ka dei namar ba ka jaitbynriew, namar phi ki khun samla jong ka jaitbynriew, phi la sngewthuh ban pyndon burom ïa u briew uba dei hok ban ïoh ïa ka burom, uba ngi la long ka jingsarong ha ka state jong ngi, ha ka jaitbynriew jong ngi. Sngewtynnat ha kaba nga leit hangtai ha Polo ban leit sngap ïa ka jingkren jong u Narendra Modi, ha kaba u la pyrshang ban kynmaw ïa ki riewkhraw jong ka state Meghalaya. Um shym la lah ban kynmaw lyndet ïa ki kyrteng jong ki nongïalam. La ki long ki Chief Minister, la ki long ki minister jong ka state Meghalaya, u Modi um shym la lah ban bai ha ka kyrteng jong ki. Hynrei hadien ha kaba u la ong ba ki don ki player, ki don ki sport person, ki don ki samla ki nongïalehkai football na ka state Meghalaya, u la ong khlem peit kot ban ong Eugeneson Lyngdoh. Haduh katno ka jingkhraw jong u samla. Paralok, khublei shibun eh ïa ka mynsiem ha kaba phi ai ïa ka burom jong u samla, ha